Jingpule na kitab Isaya nung itulapa kala nung bakat way kadagpat ka Banyngkong hado basipaw. Tien sami usay long na kadingkang ujisi paduternad un sakaan na githiet jong u halo jong u en sa syongsa umensim utray umensim gajing start ba gajing syampang umensim gajing sian boit bat kabor umensim gajing tip ba gajing ting burom yo utray gajing ting burom yo utray kan long gajing sungubha jong u on ambishar da kabayo i kikmat ni eno marai da kabayo sngaw kishkor henry da ka hok bishar ki badum wat unrai hok ki ba syampap ha ka kendo ka ktien chung u kalong uding sempat ban kawat i ka kendo da karai ki rai kirmiang shentu chung u en sho yap i ki riu da kan un panpo yala ka sengkai da ka hok pagajing e kan long usai pan chung u hang chau suri unishong ye sa bat i khon lang bron ulabasa unia thia lang bat i khon blang masi khon bat using ken ya bam lang bat ukhna red unia ya lam ye ki kamasi bat kadingim ken ya bam lang ki khon red jongki ken ya dem lang wat using un sabam do lang yap kum masi dam ukhon long ubadang bon unia le kai ka chliu usen yong bat ukhon long blai no bon un khlong ya ka krem usen pu kinong panbong na penjot au lom ba kho chonga baro uwei na baga khandeu kan sadap da jing tip yo trai kumbashlai miar ki ka duriau ha ka ta ka sngi uthiet jese un solong ka dak ki jaj ben riu yo paj ben riu kin yawan ban ka ying chong jong u kan sapau nam các tiền jong utrai kasam ka ba nhiều phụ ar hagi sngi jong u ka hok kan roi ba ka jing suk ba kraw shi junom to ai ya ka bor bishar jong me house em ko blai ba ya ka hok jong me hau khun sim un san shario pa jong me da ka hok un bishar ki ba dok jong me da ka jing le hok hagi sngi jong u ka hok kan roi ba ka jing sham suk ba kraw shi junom hagi sngi jong u ka hok kan roi ba ka jing suk ka ne kot banai kat u banai un san shar na do kaduriau un do kawa hadu bakut ka perthai haka sngi jong u ka hok kan rai kan roi ba ka jing suk ba kraw shi junom upalaj u bakardu habolen nyar yo batuk bomdon nong yarab usngau sun ay u batalot baswai upalaj im yu baduk ubasham shipa haka sngi jong u ka hok kan roi ka jing suk bakraw shi junom jo ka kerteng jong u kan sadu junom kanam jong u kan yai ne slam kat ka sngi to ki brew baro kin yo jing kar khu ha u ki jai ban rew baro kin khot yo u bala kar khu ha ki sngi jong u ka hok kan roi bat ka jing suk bakraw shi junom ke Jingpule na gospel ba khot kat ko Lukas kala nong ba shipho ke khot arpu wei hedu ba arpu saw hakata kapor jisu ladap miar da ka jingkemen hau man sim ba khot bat ula ong ko pa ko kan rat ka beneng bat ka khandeu ngai ngu yami namar ba me lapan pau ki baret ya ka ba me laburi nagi basian bat ki bastan ho ko pa melale kumba mela ibet ko pa junga ul ai lut hangai ki baro amdan batip ukhon ulong uai lai chang ukpa but amdan batip ukpa ulong uai lai chang ukhon but kitu haki bau khon kwa ban pan pau ya u tu jisu la phai shlai ki sunran bal la kran seo seo so ki khmat ki ba i ba pio i
ngong happy bon kinong ithulupa but is kila kwa banu I ye ka ba phi yo I Henry Kim Shem yo I but ban yo sngo ye ka ba phi yo sngo Henry Kim Shem yo lan. The gospel jong prai